jingpule woman kasmi Kajingpule na kakita baar kisiem kelendong kebesan kerkhot iwei hadu khatsan. Unaman urang ba pertuan jong usiem Syria ulalong ubriu ubau kendra u inyo buram shibun nama deida u bau try ula penlong bagi Syria kinyo jingjob. Ulalong uriu shlur ubaklan bor Henry upang nyang tholi. Kalajia ba haba ki Syria kila leit kurup kenden kila yorong koidi kawai kasamla kenna nari Israel bad kala long ka shakri ya katengau naman kala ong hala ka kendran ladau kendra chunga un leit pen I yaladi ha unong yithu lupa uba ha Samaria uni un pen koit yu klem pep na ka jingpang nyang tholi kumta unaman ulalait yathu ya kenrat jungu kawai kasamla kaba nari Israel kalayathu yanga kumta usim Syria ulaong ki menta ngan pha shithi sha usim Israel kumta ulaleng ban ulara badu shipho talen karupa shihajar shekel kaksiar pat shipho riam kijankum te ulara ru ya kashithi sha usim Israel kabatho kumne haba kani kashithi kapoi shaphi to te badai mga ubalapha shaphi ya unaman ushakri jonga papindu penkot yu na gajingpang nyang tholi haba usim Israel ulapule ya kashithi ulakat yala kijan uong artan hato ngadai Blei ban penyam bad ban pen em bau ne ubriu upha ktien shanga hana ban pen koit ya ubriu bapang nyang tholi hada perkhan pet kumno uwat dong ban ya kajia batnga kumta unaman ulawan batla ki kulai bad ki kali bad ula sange hakmat jingkhang kaying u Elisha ula pha yathu da ubriu khilet sum hawa Jordan henyosin bad kado jumpi kan sabhabyang bad phin sakhut artan Henry unaman ulalet no da kajingbitar uom hapen ngalanang perkhat ba unwan yakendu yanga ba unyeng ban kirpat ya kakerteng utrai Blei u bad ba un kawe yala kakti halor kajaka ban pen koit yo papang nyang tholi hato om khamla ka abana bad kapar per kiwa Damascus banya kiwa Israel baro omla bangalet sum hagi banduk khut kumta ulalet phai da kajing ingkhong Henry ki shakri u kilawan hajan bad ki ong kok pa jungi lada unong ya thu lupa ula hukum ya phi banle ka e ka bakrau hato phin om tre banle ya kata katno lelei haba u ong hapi to sum bat phin sakhut kumta ulalet hiar bad ula pengam yalade henyo sien ha ka Jordan kat kum ktien ubriu jong Blei te kasni do jong u kalalong biang kum ka jong khunlung bad ula khut phar hadien kata ulalet phai bad ka kenhun jong baro sha ubriu jong Blei enda ula poi ula yeng hakmat jong uom menta ngate ba omdan Blei ha kaprathei paro Henry tang ha Israel kumtab deng kani kajin ai burom na ushakri jong phi kaktien jong utrai kasam sau fuar kad khot iwei hadu ar bat sau fulai kad khot lai hadu sau kumba kaskei kathrang ya ki umpo liu bashyam kumta kaminsiam junga kathrang yami ko Blei kaminsiam junga kasliang yau Blei gajing im junga lanu ngan wan bat ngan yu I yami ko Blei markman ado pha ya gajing shai bat gajing shisha jome
ai kini kin ktien yanga ai kini kin yalam yanga sha ulum bokhu chome sha ka ying shong jong me te kumta ngan net sha keduan ublei sha ublei ka jingkemen jonga ngan ya ro yame da kadui tara ablei jonga ka gospel kat kum Lucas glendong ka basaw kat khod arpusaw hadu laipo Henry ka ne nga ong hapi lapin bod u Jisu unong yuthu lupa ju yo buram hasnong lajong sngap ngan ong deine em baladon bun kiriu kintei ha Israel ha kapor u Elijah menba shem hapslap jinlais nem shiteng batladon ka nem sniu ka bujur kaleng kari benman u Elijah shem ha du ha kawai naki Henry tang sha kawai kariu kintei sha zeraphat hasidon ladon ro bun kiba sanyang lengkon ha Israel ha kapor jong unong yuthu lupa Elisha penban wat yo way naki shem lapin khuit Henry tang ya unaman unong Syria baro kiba ladon hasinokong kila ingkong haba kila yo sngo ya kani kila yeng joint kila shop ya u Jisu na po kashnong bad kila yalam ya u shakliar ulum ha uba latay ya kashnong penkenyat ya u sharian Henry u Jisu layat napdeng uta upait ba bad ulalait la galinti ka gospel jong utray